jingpule na kitab ka Jingstad, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12, 17 haduh ba 20. Ki riewkhlem Blei ki la ïa ong ïa ngin ïa ap thap ïa u briew bahok. Namar u pynwit ïa ngi bad u pyrshah ïa ki kam jong ngi. U mai ïa ngi na ka bynta ki pop pyrshah ïa ka aiñ. Bad u kynnoh ïa ngi halor ki pop pyrshah ïa kaba ngi la ïoh jinghikai. Shuh ngin ïa peit lada ki ktien jong u ki long kiba shisha. Bad ïa ngin peitkai kynja aïu ha kaba kut ka jingim jong u. Naba lada u briew bahok u dei u khun jong U Blei, te un ïarap ïa u. Bad un pyllait im ïa u na ka kti ki nongshun jong u. Ïa ngin ïa tynjuh ïa u da ka jingkren beiñ bad ka jingpynkordit, ba ngin dup shem haduh katno u long uba jemnud. Bad ngin ïa tynjuh ïa ka jingïaishah jong u. Ïa ngin ïa pynrem ïa u sha ka jingïap thadrong, namar katkum ba u ong, yn sa ïada ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 54. U Trai u long u nongkyrshan ïa ka jingim jong nga. A Blei, to pynim ïa nga da ka kyrteng jong me. Da ka bor jong me to ïada ïa ka daw jong nga. A Blei, to sngap ïa ki jingduwai jong nga. To shait shkor ïa ki ktien ka shyntur jong nga. U Trai u long u nongkyrshan ïa ka jingim jong nga. Naba ki riewkop bia ki la ïeng pyrshah ïa nga, bad ki riewdakait ki wad ïa ka jingim jong nga, kim kheiñ snep ei ei ïa U Blei. U Trai u long u nongkyrshan ïa ka jingim jong nga. Ha khmih, nga don ïa U Blei ban ïarap ïa nga. U Trai u kyrshan ïa ka mynsiem jong nga. Ngan tyrwa ka jingkñia ha me da ka mon sngewbha, bad ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me, namar ka long kaba bha. U Trai u long u nongkyrshan ïa ka jingim jong nga. Ka jingpule na ka shithi u Jakob bakhuid, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 16 haduh ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 3. Kat haba don ka jingbishni bad ka jingkhwan myntoi shimet, hangta kan don ka jingkulmar bad ka akor pohjait ha rukom. Hynrei ka jingstad kaba na jrong ka long nyngkong kaba khuid, nangta ka long kaba ïasuk, kaba jai jai, kaba kohnguh sneng, kaba dap da ka jingsngewlem bad ki kam sbun, kaba khlem ka jingartatien lane ka jingarsap. Bad ïa u soh jong ka hok la bet ha ka jingsuk da kito kiba pynïasuk. Kaei kaba pynmih ïa ki thma, bad kaei kaba pynmih ïa ki jingïakajia hapdeng jong phi? Hato ym dei ka jingkwah brai jong phi kiba ïaleh thma hapoh ki dkhot met jong phi? Phi kwah bad phim ïoh, kumta phi pynïap. Bad phi huiñ bad phim lah ban ïoh, kumta phi ïasoh bad phi ïaleh thma. Phim ïoh namar ba phim pan. Phi pan bad phim ïoh pdiang namar ba phi pan bakla, ba phin dup ïoh pynlut ha ki jingbrai jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 30 haduh ba 37. U Jisu bad ki synran jong u ki la hiar na u lum bad ki la leit lyngba ka Galilea. Bad um shym la kwah ban tip mano mano ruh ïa kata, namar ba u la dang hikai ïa la ki synran da kaba ong ha ki, ïa u Khun u briew yn sa aiti ha ki kti jong ki briew, bad kin sa pynïap ïa u, te ynda la lah pynïap ïa u, un sa pynmihpat hadien lai sngi. Hynrei kim shym sngewthuh ïa kata ka jinghikai, bad ki la sheptieng ban kylli ïa u. Ki la wan poi sha Kapernaum, bad haba u la don hapoh ïing u la kylli ïa ki synran, phi ïania aïu ha lynti? Hynrei ki la shu sngap jar, namar ha lynti ki la ïania para ma ki shaphang uei uba khraw tam. Te u la shong bad u la khot ïa ki 12 ngut, bad u la ong ha ki, jar uba kwah ban long uba nyngkong u dei ban kheiñ ïa lade uba khatduh eh, bad ban long u shakri ïa baroh. U la shim ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u hapdeng jong ki, bad haba u la pdiang ïa u, u la ong ha ki, Jar uba pdiang sngewbha ïa uwei uba kum une u khynnah rit ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Jar uba pdiang ïa nga, um pdiang ïa nga, hynrei ïa uta uba la phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai.